Wada pereng kejeng penthut jiki board jeng kamar yang kam tam kejeng slap ba kejeng khet dak tha sam jeng kal air. Nrei kini ki board jeng kamar yang kim simla ban khang ni bangai kejeng utrai banyawan cha kejeng sang samla jeng keji pin sam ngi ka balong ka barang persian nong la ka sngi ublai ba board ki pan ba wada pereng kini kejeng penthut ki board jeng kamar yang nrei kelawan man kop ek syati ba ban sya ai jeng khet ta sam jeng kal air. Asngap ek ku board jeng keting kejeng ublai ka belakang da u Reverend Ayam Nosi ya ka posh tang menstam. Reverend Dr. MJ Nyuta ha ka posh biji stang mestap. Kani sina yo ro iki jing roi choir naki standing choir ka paper ba kum juru naki balang. Re ki jing roi ka ta e. Ya ki bangai ki ju try ki buan shakani ka jesang samla sina ka di ki jing roi ka roi da ki samla jing ka balang nok ki roi shpang ka jing lang kentang ka ying ka ju ublai. Ba dung ka kentin ka baki angru ying meni kam de ki jaka sundur de ki ying jing duai na kam ta ki nok pop. Loka
Kichu